Yang yo blay ayah kejing doran kat ke jong hagi sengi bagi po di belalek tang paro kamtam haga baide bukan kejing syakri jongi lembaga YouTube, Facebook kadil shisha lembaga jing ai ke jong blay mapna ini bad aku blay di para bangai ki parlo para jual paro ki baju subscribe ki baju share ki baju page ya kan ini channel ke jongi pada kali ke por haswa bangin yung semua yang kecil ke jong blay na apostol R R Khongkrom miliman pendan ang jingduwai. Ablay mo kapasi wab neng yuan pendan ang mat jongi sa sisian pat akan ika sni ban aingu eme na kabenta ki ide baro ki pamilale ke jongi ni aingu melong blay mo kraw aingu melong blay mo koi blay mo day hok pani o kaburang ke jingiasyllok rai shwa begini yach ran ke jing syakri ke jongi eme ni IT ke ti beron bor ki jome ai wo tien ke jome ke bangin yo small ho syakri jome kan long ke jing mentoi ya ubre wo shapo jongi ke bante ke jinget ke jongi we po we ke khu meng ki we po ki washa score ke tien ke jome ru en kopa ya rapengi bangin ang khamjan chme ya rapengi bangin ang la ban pendon buro me ke teng ko tam ke jome simrut me ya ke pol padang sa ro tung Yesu gitwai ipan amen. Kaski kababahan na kabantaan jong pibaro kibalaban yung sngaw yung kani ka jinghikai hakani kaski kapriyang skumahay yung pisa yung sinpat hakikarteng ka daw Jesus Christ uminsim jong blay ringkat ka jingpan iba kabor jong kanuan niya kaban pensyay penskong tu ika katiin jong kat babirang yung sngaw bat baka jingay jong pi kanlong haga ktinu blay how Jesus Christ pada gabor mensim bakut kumta kani gabor ngapdiang sumaya pilang baro kibalaban yo snow haga nunu gabor juga sngi ya gaba pin church kori ni ktin ya gaba ngadon ban kren of deng jungi bat ya kabenta jong piru kabenta bangin ya pe haga ni gabor kalong na ka proverb kalenong ka ba ar pulai kadakhat ka ba ar pun riu. But hani ka Bible ka ong ko khun to ai nga ya ka dohnuh jome but to ai ba ki khmat jome kin sngoba ha ke lenti jonga ka benta bangin ya berkat hakane ka por ka dei shapang ka jingkot ka jo blay ya wait pa way nangi ka ta kalong ko khun ai ka dohnuh jome hanga kani ka jingkot ka jo blay ka wanru na ka benta jo pi bat jonga hakane ka por ka daw ka long bahadin bo blay la tao yo briu bat ka briu bat neng ko nge kila pen paino i ka dohnuh jo ki shaw satan shagapop ka jingtim kalawan ka jinglen khoi ka jingle ran ka jing jaburam ka buram blay ka hok ka jing khoi ka jing shisha kila duno kila hapru wat ban shabeno na ka pereden ka balong kata ka dohnuh jo blay leni ka jing doran ka blay leni ka jing shams ko ba ka jo blay yo briu bat ka briu bat kila hapan mino ananta bat ka bainong jong ka pop ka ba kila le kila pen kayo kon adam ba ke em kila yoy kon ba tade kan ba kon beneng kong jong ki ralong nong pen yap briu ba ka kput kala wan ha u ya ka bola kala long nong ya wir ba ula yap bru aga di sha pen yap ya ka jingem jo kani ka penta ka ba ni don kam ben berkat ru aga ni ka por balay ba blay ukren banong ko khun ai ka dohnuh jome hanga namar kani ka bo bleu la thau kerpang hau briu ya ka dohnuh ya ki jimut berkat but ya ka me hakita ki lai sertap ki bo bleu la thau yo briu haka dur jong uhi u bleu pa bleu khun bleu mensim bakut ula thau yo briu ka dur jong uhi but alor jong kata ula tianyo mensim jongu
Hapon jong priu. Bau priu don kata ka dia dei ka ma imbar ublay. Haka donu jomu. Bat haka jingim jomu. Bat haka buram bat ka hok bat ka dur ka joblay. Henry habo priu la kendria no blay. Haba ka donu jomu ka la kendria no blay. Blay la ban ju ngap jar. Bat baun lang yay wan ru wat akani gapor. Ya ka donu jo priu. Bat ka tangi yo Bola pak yalo khun bala kamarway. Shaga pertai. Hadin bau priu bat ka priu kila hap no akapap. Hak pereden. Ni shema kitab Genesis lain non kot bakatsan. Blewang bakat ai no bodo sembah jo ka priu. Uba krencha pau Jesus Christ baun one. Ia kaman pelwet ia ka kliu sitan. Bat paling ba u Jesu. Un yo pat ia ka donu jo priu shalati. Leng bau Jesu. Un sis papat yo priu na ka pop pat na ka jiap pat na ka bor jong kata ka hukum. Bat dau Jesu. Un yo pat ia ka jingim ka batumai. Dau Jesu. U priu un ipat. Shawblay da ka donu. Da ka jimut. Bat da kabor jong ubaro shawlay. Halor jong gani ni apet mentai ya gani ke jingkren. Kabentai ka beningkong. Balay bangitay ban ai laka donut shawlay. Ka ay ka badona ka donut. Balay bangihapan ai ka donut shawlay. Kadaw ka lang bau blay shamla ban wanda kapor ban wan jubor yo priu lani ban karwat shimi yo priu lani yakaban shim jubor lani yakaban ben im jubor yo priu lado priu long la kloy ban ai yakadonu jomu shoblay. Dena mari ka daw ka don yak bau Jesuang no bangai on pen baptist but on penim Jesuang biang no ban ban bod na din chonga I un len yalati un ba ela ka ding puna ba komta un bod yanga Jesuang biang no basliang I un wan shanga but ba un di ya kata ka joga jingem bat ru kata ka kan shlay po jomu bat kan mino shabar na ka bau krenru wat yaw mensim bakod kani kadai ka jingkwat na ka bantay na ka daw priu ha panlong deban kloy ban jit yaw blay ngini bet menta na ka kitab Jeremiah ka nong ka bakanyo bat ka kwat ka bakandai hang niu nong itul pa Jeremiah wang ka donut ka kam syukor bat ye ki e baro bat ka long ka basniu klem jingkermen ubala bat itu yaka kata ka dai ka donut yaka ba ubreu ubo shibon sertap Kijumot, Shibon sertap kata kat pop haga donut, Shibon sertap hagata ga pop ika jingbaman baga jisneo. Kibangim laban itu da ka borjo briu, yo no briu. Tang blay over itu ika donut jo briu. Naga sam jis palai pukadai David Wang. To yit ika donut jonga. Tenju yit iki kalai jonga. Naba metip orang ikan tin swabangan keren. Metip ikan jimut jongan na sejngai. Metip ikan lentian jonga. But ublay utip, ublay usnong tulut, ublay uyo ilut. But ukwapan bau priu un aiti lucho blay. Bau priu hi un jit da ka mans ngobha ban ngay Yau blay, ban nget yau Jesu, ban priang yau Jesu. Deka mons yo ha, baun ay ka donut yo blay. De hanta baga jingpanim kanwan. Blay yo mla ban bor yo no priu.
Bleu mla ban kan tai yo no no priu, le de ban priang yo no no priu, lada u priu, ai da ka bau ai la yo priu jit, yau blei, ye ka jimpenim, bat bau jit ye ka jingia. Don arteli ye lenti, kerdop bakem, bat ka kerdop ka bakalut. Baru priwa ban jit na kata ka lenti, don arteli kan bom chukot ka beneng ba ka dujok. Dan ngut kinong sensyara ka pertaiman sim ublay udana gimaga di syai khun jomu but usaita udana gimaga jingdum haga bor jomu but upriu dan kamban jit banjit bakata ka day ka e ka bo upriu hapan ay la ka donald shoblay haga kan ka ba shipo Jeremiah kita kan nyur kan shipo gong. Now try ubayit ya ka donut ngatenjuk ya ki kalai katban aya way paro katba kom ka lenti jomu katba kom usok ka jingle jomu bleu yit ya ka donut ka jo priu bleu yit ya ka donut jonga ba ka donut jo pi bleu snow tu ka e ka ba donna ka de ka donut nyimla ban le men le da kumui pat ka bang isum ka namla ban ben ko ni ka donut ki saban ki bang isat ni ka metjongi ka ma ban sat ni ka donut jo real la de ki jing smile bi ki bang ni ben smile bi yelati ka ma ban ben smile bi ni ka donut ka jinshisha ya ka ta ka donut ka bau breu ne ka mensim jo breu dan kamban sispa da ka mensim ka jong u Jesu bada ka jingiap jo Jesu bada ka snam ka jo Jesu on saikot da ka snam u Jesu on pedim da ka jingim jo Jesu kan wan pat hangi yo i nadu ka probe bangla pule mene hadu Jeremiah ukren syapang ka do no jo priu bahapo jo ka da donut ka don shibun sertap ki badon naka but they are Lord ka ni ka nongrem bau play wa yo ilut ye ki badon naka chingem jo priu o kwa bo priu da ka mansgo ba o wan ban sarandar yalate ban ai yala ka jong ka donut ban ai yala ka jong ka chingem but ban wan ban ngai how Jesus niyo i ha ka ministry ka jong u Jesus Christ ya ka jinglong jong ki Pharisee ba ki Sadducee ya ka jinglong jong ki bril ki gentle lani kita ki krik bat ki way bat ki bamday ni sembah jo Abraham hado bau Jesu o ai ka nuksa banengkong bau Jesu ai ka long wang bau nong aplang brot o ino ye ki kandai halor ulum bat ulay wat ye way bat lang brot para sakama ngiyoi ye ka donut jo ki Jew habang Jesu le ye ka kamba open kia yo mo panglay po prasnem magasngi sabatan haga je kama kin aingo yo blay ki ong ben ban yo balay me pen kia haga sabatan Jesu ang hatu haga sabatan ladaw mrad jumi masine kulay no kada o hamatliw menom rano iyo ta o jingri jome lani utau kada natliwan minam palayem shibon ki ba ki neki breu kim tre banjit kim tre ban priang yo Jesu ba de ki neru ki ba sanat na yo Jesu Henry hanga way pat ke chinchia kabang yo i o Bartimaeus o ba matla kabaw dang yo snow mo Jesu yan upertabanong kono David isne yanga kajingkali kalong hato tangway wa matla aga go por shimon ki ma matla henry Bartimaeus
Ulaji ban ngat yo Jisu ban ban khot kan pat yo Jisu bau Jisu pen pen yi khmat jo la ya tush pang kan te ba bang mis nam khat arsnam hatu tang ba ka ka bang mis nam hang ka tu ka por Shimon pen ban kani ka breu ka la jit ya ka ban let yo Jisu ba kan yok ta Yau Jisu watang da kirmiang jan jongu ka ongan yo kia. Walang amlaban kubleyo, walang amlaban ni kren markman, tang bangan suyok ta ya kirmiang jan yo Jisu ngan yo kia. Kala kia shisha, bau Jisu ang ko kun to kirmen ka jingat jong pa, lapen kia iya pa. Ka jing kwat da ka niga por kalong, bau bleyo nom kentai no yo jiu no krik, Blai unam kan tajno yau tau khun sarong auria lene unam kan tajno wan yo henmen jongo Blai unam kan tajno ya pi hagadono chakaba pi don Lada pi kloi ban aya ka dohnuh shoble Lada pi kloi banong Jisu ngapdiang ya me ka dohnuh jonga ngaplan ka shentur pamela yap nakabenta jonga ba pamemipat Kumta on pen ya pi. Kani kalong kaktin ka joble den mada ka tau. Kokun ayala ka dohnuh changa try. Bleu yit ya ka dohnuh jopi. But ka way ka ba pile un ay ka painong. Lada pile ba? Lada pile sniu. Pin pau shabar ka ba kumno. Pin pau yi ka ba shabok ka ba kumno. Kadang gue ke kot kasih balik itu, bat abang hilang le school la thok kumni. Baladan gue u Ethiopia, priu bayong kuat banli, baru neu la shim yang mau ban shoot yale day, bat komta ban pen kot ye kasnido jamu. Henry umla, bat kam shom la kut. Kata ka jing pen khu jong u dala day kamla ban pen khu ye ka snido jo donkam ban khai yo u la do deu bali un li la do deu yong un yong ban hat ka chu ko ru kam habang you one shake jingai that kam hok jongi nyim la ban pen khu ye la day nyim la ban yo ka hok ka jongi la da pila ban sumar ya paro ki hukum Haga Bible, lapandon ruspa, tam ki hukum berkrau, haga Bible berpide banle, pilaban sumarlut, ya baro ki hukum jo Moses balai, pilaban leb halut, kat bapi I know what ye la deru, ladi pi ailut ye ka bapi don, ladi pilaban long balai hoklut, hadu bapi la, ban kinya what ye la dinam da kata, ka jingem jopi, pendam la ban yo e ka jingpanem. Kadau kalong badang tay de tamu Jisu ubalaban ay ka jingpen happy ka jing sumar ka ski openai ya ka ski sabatan ka jing sumar ya kata ka hok bat ya kata ka jingle hok ka jopi baro ka jing sumar jop inam ta kata ka hok baro ka bapila ban leho kanam la ban pen ya pi ne yanga Stis nog Ephesus ko ang laban yang ina ka jingat kataro ang napihi henry ka jing ay joblay kamot ayu kamot padaw Jesus Christ ya kabaw blay la ay hangi bangin ngat ho lada pikan tak pinam yo na magdinig jing ay kadu ba pedang on ayo what's go to bakla baw blay on ay Ikat ka ba man un kentai ka ba man on ai bleu ai ya paro ka Bible ka ang bleu la ika ta ka ta pertai kat bau la ai ti no ai lo kun la kamar way bau a paro ubang ngai ha u Jisu un yo ika jingam bam ju kot u a paro Ubang ngai au Jisu, laban deu Greek u Jew, laban deu Gentil, laban deu start bom start, laban deu un black laban white, laban deu brown, laban deu no
Ukanja Bendriu la Nikanja Snido. Ông don chỉ nhau chỉ là khmat ao play on pen im yo way boy baro. Đây là mà được tao cái chính khát cả lòng bạn ai cả đó nuôi trong phi show play. Yên được biết rằng này, we say ao kren, giờ có way na cái canteen cắt bao đằng kren của một prophet show play. Ông how Isaiah an po kendai non khát bạc khát lai. Kren ini canteen wong kiburom yanga tandala ke shentur om kadonut. Kiburom yanga tandala ke shentur om kadonut. Hagaktin ki kren shipun keke. Hai ni ki ski ki mi ki breu ki nong yalap ki walong tang ban ben ye ki weipat. Hai ni ki ski ki mi ki nong yalap ki bala ban yalap yakata ka kentin yaka ka you start you ki dakaba pass judgment la ne dakaba bishar way long kum ta Hakini kisking im kidon shibon ki prayu ki ma wat play wat na du ka poru Jisu henreu Jisu haba one haka jiate jong o Isaiah mo kren na du ka poru Isaiah o bedye ki kon Israel haba ki one ban one ra jinkinya shaka tuan joblay shaka tabernacle kini ki one tangda ka myang center Tang da garmiang shintur la ben shisha haga jingem jo Jisu habau Jisu let shibot Jerusalem Shimon kiong Hosanna de kitai ke ju Hebreu kisanar pna yo Jisu kani kalong ke ai ka bang yo I hagata ka dohnuh jo Hebreu tong ini apetmenta na ka Bible Kiba kumno kita Hebreu kiba one how try dan nagremiang shintur. Isayawang ti utry ulo ang na markat kumbaw neu pailang uwana jan syonga. Bagda ka shintur. Bagda nagremiang shintur. Kiburom yanga. Henry kila penchngaino yaga dohnuh jongkina nga. Bakit di syapting jong kiya na kalong ka hukum briu balay kaya ki. Ang nayo iga Bible yutu upay lang joblay uwan joblay. Wan ra ikichikinya, wan ra ikichingay, wan ra yagwan pendet ikinyam kirukom kat kum ka hukum. Uwan ang wisaya. Henry abo bleu pe shiki uyo I kine ki tuai blei tangar miang shintur kiburom yo blei tangar miang shintur joke katba katano jongki kila pencngai no nanga o prophet Isaiah pencngai no blei nanta ka shepting jongki yau blei kalong tanda ka hukum breu balai kaya ki Shepting, kaway na ganuksa, kabalajia kaporu Jisu, ladanway kalong kami, kabalakayo khun, bagalakaman la. Ondabaw la he o la san, la kanduyo Jisu. Jisu la penpeyi ki kamat jongu. Bandala penpey, kini ki jiu, kini ki parisi ki wan shiyim taga brik kami. Namar kala penada ka kubor baka buram Jisu kala sapriang bau kala kamat la la penpegi kamat jamu parisi wunwat kila shagane ka kami kiong hato shishaw ni khun jo pi ulong la kamat la kani ka kami namar baka shepting yoba on wenno ika na sanako yoba on atno ika nakatakan nimjiu Yoba on kranben yeka dakita kinong yalam jogan niam chiu kanut banong kalabiang garta jamu kalihinaw hato ka kami kam tip bala kama layo kun hato balay kam nut ban yatu ika kamba mo play ulale
Hatu balay kamong hoy kala kamat layo kun. Hatu bon he on sanuman la. Henry uniu Jisu la penpenyi ke kemat jong kun jonga. Kanika mensim kerung segi babun ki brio ni ki ski ki syakting tanda ka hukum brio balai kaya ki syakting yo syamat kerteng na kepalan ki syakting yoba kataket kepuram jongki kanduno ki syakting na kebentau brio ki syakting yoban bensitom yaki bat simun ki din syakting Haga siti si kalati ang nong benengkong Paul wang ngabho yo priu ni ngabho yo blay Lada ngalong si kriu priu ngam dew si kri jo blay Namar lang dew si kri jo blay Gade ban kren yi ke ebo blay wang yi nga ban kren Ngakantu na kabanta jo pri Kibyo snow yi ni nga kubor Yo le si bi kwa ban net yo Jisu Bishop ting na kabanta Kakur kajat kiniam kirukam nakabanda kapuram kanam nakabanda shibon ki jinkanglat wano ya kita ki jinkanglat wan show Jisu kumba bilang hagat kot kabakatsan Hagni yo ikum no isayaw kren galanong kabaat kandai isayat kot bakatsan wang Kortip ya kita kimawat jeliw banburi yala ka jingsalano try Ki kam jong kiru kilong hagabadum bat ki ong wai wayo iyagi wai ru batip yagi ki bakom kita ki breu ki yemne ki ski ki bam tre ban ye salabo try ki baburi ka pot ka jingdum jong kamid ha kita ki jinglong ba marway joki ki berkat bo blame yo iyaki ki buri ka pop joki da ka bale abortion ki buri ka pop joki da ka ba ki nang yakaban manipulate laneban Panshu ya lamba kla ya ki waybat ki buri ga pop joki da ka ba ki le hok tan na shabar ki buri ga pop joki tang da ke ake ka ba ki pla ba ki kren ban pans no tanat na shabar ndai ka ba ka dohnuh ka bam krun ka ba ka ni ka dohnuh ka longkum ke jintap ka ba smile tung Ujisu kren ya ki parisi How Matthias arpulai lenong wang kordet ya pigi parisi ba arsa pipen ko ya ke jingtep tang shabar Henry ya po kalong ke krem nong tu ba kalong ru kabas mautung pingod yakod pijier yauskan Hani yishem kot bakan riu isiyawang pipen kala kompong ya ki ai Onyo yo nong tau kiu kum gado berta pimodu bleu nong tau long kum api manga kata ke eke bala penlong kan ong hau tau la penlong yaka shom la penlong yanga lani kata ke eke bala shna kan ong yo tau shna yaka don jing shempang Hatong inut ban ong mangiki jing tau ngine na gadober ta ban pen painia shoblay Hatong inut ban pen kala khongkrom ya ka an shoblay Hatong inut ya ka ban ya le persha yoblay ngidon ya ka ban buri ya le na khmanu blay Hatong ila ban buri ka pop chongi na khmat joblay Adam la ban buri ka pop ba ka hok ka yenga khmat joblay Susyong yo iyang ni kay kabadjiya Jisu pat ukren haga gospel Marcos nyolanon arpo kadakot uang kumni kabamina siya po kapatingin yo briw kabamina siya po kiparisi ni kapor kilawat ban sumari ka niyam garukam haba kisunranu Jisu kibamja klemtet kakti Bagi ong kira penkenya ko hukum jong ka rukam pateng la pateng bat kini kilong ki bapok kilong ki bapaman Jisuang ban bam ja klem the tekti kam day ka pa Henry ka pop ka ba mi na ka dono jo bril Parisi ki tekti
kisum tang shua iya ki bril kiba tang shua day ki sengiu jo ki nong pop ayo han kaba ki kain ki nong krong ba ki tay bo pop kisum ki pen khut yalati namar ki kwa ban ri khut pen ban kay ki ba ki ri kay tang na shabar hamiu jisu kren wong agar khot ba arpo Ula ongru kata ka ba mino no briu kata kan ka pentingin yo ubriu kot ba arpaway na ba na siyapo na ka dono ki briu ki mino ki jimwat ba man ki ba klim ki ba kai kan tay ki ba penyam kot ba arpawar ki ba tu ki ba kurup ki ba pensniu ka ba arsap ka ba nuti ka ba kwan lalot Kaba kamisniu, kaba krenben, kaba snow crow, but kaba le bi. Kot bad pulai. Kine kie paro, ki paman, ki mino na shapo, but ki pentingit yo briu. Dei kani ba, ka probe ka yatu, nado ba stang bangi kren bo, playwang ko kun, ay ka Donald Jomeanga. Kabamot surrender ya ka donut shoblay bakas na mo Jisu kan pen koino ya ka daga pop na ka taga donut na ka daga jingmot na ka daga jingim ba na ka taga jingong ka jopi dagas nam ka jo Jisu Kaktin jo blay kaya tu ba ar korin saninon kat ba kanyo unaw no ba priang yo Jisu ulang ujim tau ba tamai ki ege ba rim ki la duno hakmi ki ege ba tamai kin chilang au ai ka dono jo pi show try mot surrender yalati pai ki pop jo pi show try good chimot ideal ka chingim kanang ba ka dono ba tamai kan wan ka chingim ba tamai kan wan maning kong yones ka nang maning kong ka kot ba kanai hangni ka bible kong lada ni plano ki pop jongi ulong bo hok ban map no ya ki jing bom hok jongi paro Gipay ang ni, yaga ay kabaw Jisu, uwan siya ka pertay, kamnayban penremyo briw hag nagapop. Hebrew ko daw, baga jing sumari ko hukum pateng la pateng, ka jing sumari ko hukum jo Moses, kanam nastiaban penku yaga donu jo briw, naban na siya po ka donu jo briw, kami ka jing paman. Kadon kamba unong tao un pen khut bat bau Jisu un pen khut ka jing priang yo Jisu ha ka donut kan pen khut ye ka paparo ngayeng ang nei briu bla yo map ye ki pap ki chung nga dau Jisu Christ la kaya nga kan haga long ying ka bam ngai yo blai Amor banong kaying kasi kaba kanya bat kaba bu ya ka jing shania ha ka jing kanya ha ka peleng ka siir badaw nong kanya lasan la penhaya nga ha katakan longing ngis ngobom la shubat ben ki ya ka de nong rem ka bagidon kawai pa kawai ka benta ka bangidon kam now do blay habat kanya Baga siya mandang ngay yaw Jisu baga taga jing kanya jongi gentil kaya kanya hagi ksut te om hau play bau play kwa bangin ya selop bagi ksut na marga penbitari hau play hadim bangla priyang yaw Jisu komunang penem ngas ngoto baya kata ke jingkanya baya kata ke jingat kabangangay kabay may pa hikaya nga daga nongrem Ngila shem yaw Jisu baga nongrim juga jimpanem daga jimap ayu Jisu. Blair panim ka yiga sem chunga bat yanga bat hadu menta. Nga kwa ban yutu iupi sika way bat ka benta ka point ka baar. Kuno blay ukwa yangi ban le. Ka ay ka jingkwa jo blay. Ka ay ka man jo blay na ka benta jo pi bat junga. Bentay ka baar, blay ay ka hukum, ba kong santam, ba u Jisu ba wan siya pertayru, siyam la pendam niya kani hukum, henry wan ban pen scam niya kani ka hukum.
วันยากบันเป็นคลังบอดีในก็หุคุมกบเอาปริวอุดรกรรมบันโยยืนในก็หุคุมกบได้กบกองสันกบเน่งกองบัดกบดันกำทำวัดLada Jesu wanru ungai bagani kadai kabadonkam bagatau kren ho Matthias ar for ale non khot kabalai punyo haneu Jesuang u Jesu teo la yatu au men il yo tribal place yo me dakadonu jo me baro badaka men sim jo me baro badaka jingmot jo me baro But bin ngai yo Jesu, pi haban I yo blay. But I yo blay, pi haban ngai yo Jesu. But daka ay bin I yo Jesu, daka dohnuh jo pi baro. Shu ka tayo dohnuh ka bagi kren mene. Daka dohnuh, daki jingmot. But daka men same jo pi baro, pin I yo blay. Kot balai po pragong kanikan kalong ko hukum kabanengkong bat kabakraw kot balai po kanday kong kabaaru kalong kum kata men inyo para marjan jome kumbayalade kot basaw po hakita ki ar hukum lastinya ko hukum baro badya kinong tulpa hakita ki ar hukum Lasdin yaka hukum baro bat yakinong yutulpa. Klemong stega ski upanay ban suman klemong kay baro ka hukum lasdin hakani ki atli ki hukum balong. Men in yo tribal blade yo made ka dohnuh baro deka men sim baro deka jingmot baro men in yaki paramarjan kumbayalate. Baro ka hukum Moses kasdin ang ni baro kinong yutulpa kisdin ang ni lapan skem ang ni baro Jesu wan man pen skem ya gani pada ka ba I yaw play pidon kamban I yo Jesu they Lord ka nebo Jesu ang anong dohnuh priyo balaban wan syok pa klanda nga na bangalong ka lenti ka jingiasyylok bak ka jingim Lada pikwaban sumari ka hukum jo play. Lada pikwaban I jo play daga dohnuh baro. Daga mensem baro daga jingmot baro. Pidayban pediang yaw Jesu. Pidayban ngay yaw Jesu. Pidayban pediang ika jingiap jo ngolot di pna. Baka dayam ta jumpi. Pidayban pediang ika jingmebat jo Jesu daga jingtap. Ban kesan yapi. Pidayban kot yaw Jesu aka dohnuh. Ban pediang yaw. Baka talapan scam ya ko hukum baro. Pinamlaban iyo blay lada pikan tayo Jesu. Pinamlaban ito iyo blay lada pimito iyo khun jomo Jesus Christ. Magataga day kanong rim ka scam. Pilaban pendeblo iyo ka hok baro ong Isaya. Nabaka hok jo priu. Nabaka jingla hok jo priu. Kalong kum ka sandep jot hak makablay. Yanungan ay nuksa. Tungan ainuk sa yaka way ka jingjia. Ladan way priu. Ubadan ka jimpang nyang lingkot haga kti jago. But kwa ban tip ki priu mano. Ula tap yaka jan haga kti. Baka jan rumal ka ba itanat ka bali. But katsa balit bawan ongdan mayoi. But yatui ki priu. But ula tap yaka jan. Kisgi kila yad. Kibanay kilayat, kaway siyempre kti kalahap, bagahap sa kaway baga siyempre kti, atli siyempre kti uladu, kwa ba yutu, yaki doktor, lene kwa ba yutu, siya, ka dispensary, kwa ba yutu, yano, ula susumar mit man gaski, yadaga jain batumay, baga jain batumay bantap yo. Ha kaway gaskin ula do lightly gakti. Lasyo ban siya. Lem ka kubor kalatip. Bat ka hinga sem. Bat ki doctor. Bat ki nurse. Bat ki ta. Ki ba daypet kilawan baglishem. Kiyong balay ka siya. Wang ala persyang ban yadaya kani. Na matang syutip. Ngalahapan ban kerpang yalati. Tengam kwa ban kerpang. Ang kwa ban singay na ying. Ula yadaya kata.
ka John hagati jomu. And there is no si ula dule no likely ki syempre ti. But onda ulawan Dr. Wong kanigas John kamlaban penkia iga jimpang yang lengkot. Ula realize and doubtless go to. But baru ki persyang jomu kilong le no para log bayin kwa ban ye thui piu isayawang ka hok ka jo priu ka long ka sandap jot hak maru blai ka bang ngimla ban ben kia ye ka jimpang yang lengkot jo ka pak aka donut ka bala ban dono ye ka ben sim jo pi kan duru ye ka ben sim ka yin ka sam jo pi kan duru wat ka ben sim jong ka ki para log jo pi lada pi yai muri ye ka pak da ki jingle hok ba da ka ta ka jingle Ladi da kata ke kam hok ke jompi. Na mari kata wan show jisu komba pilong ITO but un pen kia ika tonu jompi. Kata kata ke jing IT ika tonu show try. Hani kabenta kabalai u jisu hikai ika nega jing hikai kaba koridor pala. Bagata kalong wong pinyo iyo try daga tonu bakod. Wong umati san le non kat baprawang soki baku ya kadonun na bakin yo iyo blay kumno kadonun kan kut de tanda kas namu Jisu babin pedang yo Jisu plano ikipap but on ma ikipap jo pida kas nam jo Jisu daga jingiap baga jimi pat jo nantad kot besan puai sam san puai kot shipau Uneru Deus im David hadin baula lepa ya kapap joga jingklem baga jingpanya bril habau natanu prophet u play ula pen pau yik e ka baula le ula duai shu play ni ka jingduwai uang to pen long ka donut ka batamai po jonga au play but to pen tamai ka men sim ka babaya po jonga God bakat way. What bread no yanga na kmat jome. What ship no yo ben sim bakot na nga. God bakat ar. To ay padanga ya ka jing kemen ka jing panim jome. But to kasyan yanga da ka men sim ka bakalot. Kapap ka jong David ka penjengay no ya ka tonu jong unaw blay. But hang tau so pen temai pen longga donur but temai po jonga. David wan show blade ka donur baro. Kabentai ka besau. Paul to hag sis nong room kala nong ba sipaw but ka kot ka ba prado kat lai ka yatu. But hang ni ka yatu bagi don kam ban ngay ka donur but plada ka sentur ba on pen im yengi. Hani ka Bible ke tu room pralenon kot ba sipolenon ka kot ka ba pra kong kumni Henry kumno kaong kata ka ktin kalong hajan jomi haka sentur jomi but haka donu jomi kata kalong ken kata ka ktin ka jong ka chinget ya ka bang yalap kot ba kandai balada men plashe na dalaga senturio Jisu bolong try but men ngai halaga donut bau play lo pen mi pat ye une kebayap on pen im yamei planig sentur ngai ga donut bau Jisu la yap nan ta jompi ula mi pat na jingtep na ga jompi on pen im ya pi menta kombala pen im ya ngaru kot kaba sipo wang kumne namar daga donut kayu priungai ya kaban yo ya kahong ba daga sentur kain ba plasena ya kaban yo ya ka chimpenem namar kata ka jing to ko on yo no paro bangai au on ampele rainbow ko no bangai ông đây tăng bầu pleu su chi you know ông đây tăng bầu pleu su khoát cật băng you know no bangai how Jisu on yo ya ka jingem bam ju kot ya piru what ông ya la table play mak chui ki pop jonga what ông bangangan yap no ka pam what ông bầu pleu sha yanga bangan mat kat ka de ki chian jar ka de ki jing bu play ka de ki chian la mu play ba ka de ki palong play m play
ubu ika plan ka babha na kabanta baro bakin ka chiyam bakod bakin light shabanang way pa way katade ka plan ka joglay kon makat arwang namar om dem shu ka jiya per habne ujiu baru krik namar uju ulang try halor baro baru bakin ray ka spa ya kita baro ki bakot ka pa yo Sengabag tino play gong ya baro ki bakot ka pa yo Lada pim khot kerpan pinam yo jing penem. Lada pi mahal ke dohnuh uplay numla banai jubor ya pi. Henry ya paro ujeu laneu krik laneu nom kanong nom sor. Balino bayong uno priu kano kasnido compare on ka Bible uno bakot kerpan yo on penem. Ngilam la setia ya kaban penkut ya ka chimbat banong bo blame chi nga blame chi tang yo tay yang aum chi ka ta ga dei ka gospel ka ba shukor pipu yo blay ha ka chinge but ha ka chima but ki breu kin kan bo blay ulong ba shiliam kmat and like a Bible gong u blay nyo shiliam kmat baro ki ba khot ka pa yo try on penem baro Nang ta gong shu kum nei hagat khot ka ba put gong kum net khot khalai namaru no baro uban khot ka pat ya ka karta would try on penim yo no baro uban khot ka pat ya ka karta would try on penim yo Pimla ban wandra ika nono ka chihikai ka bakla sipang blay yo pinlong kita ki ma penbek ki chingi long jo blay yo ba pilong ki ma rai baklai ka dohnuh blay yo pilong ki ma hikai baklai ka plan jo blay namar ka pertai ka donna ka pop baro ka yap le noi hak ka tagila dole nei ka buramu blay ba ka jiwanu chisu kolong ya baro ban penim ya baro ban ma ba kat ki ba khot ka pat yo try on penim ya ki ya piru try penim Lada dan manom bi kaya pi banong bo play yo bo manu khot yo bo manu kentai kata ka dei ka chi kai ba shukor Bat nga kwa ba dia tui pi ba kani ka tin ba ngala pulei ka ya tu ba baro ba khot ka pa on penem Nang ta ka benta ka ba khadu ba ka point ka ba san ka ong ka dohnuh jo pi ka plashai ka mensim jo pi ka plashai ba pilong ki kono play kono ngan tip bala pen im ya nga kono ngan tip ba ka dohnuh jo nga ngala IT show play Oh naga room prale non kot ka bakan riu hadin ba pila priang yo Jisu ko monong pedim bat ku Jisu ma bi ki pop chopi hanni unong to pol to sis nong room pra kan riwang utau men simi ken uya pla sharing kat ba ka men sim chopi ba pilong ki kono blay Umen sim bakun umakta baru perpenkendu ika dohnuh jopi baka men sim jopi baka dohnuh jopi kaya gini ka men sim kamina ka dohnuh baka ni ka men sim ka don ka sur haka baka sur jo ka men sim ka day ka jia tiblem ka babhabar ka basniu baka ni ka sngotu haka jing tiblem jopi haka men sim ka masyabo jopi hatin mapila priang yo Jisu pite ba pilang ki kon jo blay na donkam ban I certificate mano ma pipi snow to men simu play un I certificate ka men sim jo pi ka snow to kom ta ha ka de ka por la da ka men sim jo pi ka dang pen rem ni ke chim ba pm la se men ne la se ki jilong jo pi ka dang ton na ka jingma la se la da pin ya pinom la ban yoi ka beneng la se ka ta ka chim jo pi ka dang ton ka jing pen rem ha po ka dohnuh jo pi Kamen sim jo pi ka tip ha ka e ba pilong ba pi snow to ba ngam par yo jing ma ngam par yo jing kala ba mor ngam par priang yo Jisu la dangan yang ngam pati kenai ka beneng la dang kan sipun sertap ki pop ki bangalale kamen sim jo pi ka kta kamen sim jo pi ka kta ya ka ba kom ka ta pi la ban kala ka ba mor ba ban yo to but once you try banong Jisu ma bi ki pop jo nga
kala ka bamot pedang ya ka dohnuh da ka dohnuh yau Jesu but lada ka men sim jo pi ba ka jintip lem jo pi ka ya tu ba pilong kon jo blai men sim jo blai ka ta ga dei ka jing scam anam dohnuh priu ba la ban I certificate ya no ka Bible gom men sim jo priu tip ik able priu le nên con Corin Ireland non con bị ship hậu khát way mình xem cho brio tiếp cái em mà đó là bộ brio bà đủ play tiếp những cái em mà mình xem một play tray là điều mình xem một play tiếp những cái em cái bộ play udon không ta hai cái này cái bộ là nó bị snow thu bà cái mình xem cho pi bà cái dohnuh cho pi cái đam don shabbar no play ya cái dohnuh cho pi cái đam don shabbar nó cái control cái cho play shabbar nó cái himau play I know ya là cái dohnuh cho play I know akan nega por dem krup akan jakaba pidan pilaban pet ya kene kecil la pajintia lane ki kamera lane hakali lane hakanunu ke jakaba pidan hangunu ke jakaba pi shongthak lane hakanunu ke jakaka kamera shongkai ne kanunu ke por ke pi pet men min men step men ski lane shitang min lane hospital lane hakan jakaba pi pang ki shitam lane kanu ke jakaba pidan Superiang menta balong Jesu nga ai noi ka dohnuh jangan syame badai tangkata kapapila barwan dekat halo ting pna wong Jesu ken mau yang ada me poi paradise bat lapen im ya o kene kalong ko kubor nam ta jong piru hai ta kapapidan pen bot ene ke jingduwai ong ablay haka kerteng Jesu ngate bangalong unang pa ngate bakadano janga kajingai na may ngai ya may tang nagirmyang center and rai kadano janga kajingai na may kikam kikti kijilong jingem janga kilong kejing shon ya may kisanar pna ya may kidong ya krung jo may kipenmong ya may bat kibentiu bersya ya may kay ka bang apla bang ayid ya may and rai kadano janga ka isi ya may ngapan ma ikijilong asap janga ngapan ma ikipok janga ngawan ban pedang ya may Jesu haga dohnuh but hakani ka por nga pedang ya ka jimap ka jome nga pedang ya ka snam ka jome nga ngay ya ka dohnuh ba me yap alo ting pna na ka benda ki pok jonga ba bela mi pat na jingtem nga pla ba melong u tribal blade jonga ba hakani ka por lapen im ya nga ngalong jing tau ba tamai baro ka jingtem baro ka pop la map no bangan bud ya me wat shadu ka jing pen baptist ka balong ka jing pla pai ba ka balong ka jing plai ka jingai ngat pedang yo men sim ba khoi da po jonga ngan bud ya me da ka dohnuh baro da ka men sim baro ba da ka jing mut jonga baro ha ka kerteng ro Jesu amen ablay nga tuwai men pen scam yu kito baro ki bala pedang ya me ko Jesu but ma be ki pop jungki kar khu ya ki ai ba kin don ke ji day ba im but me ni pedang so hai ya ki men ta shi ka long yin jong ka hima ki beneng ha ka kerteng Jesu amen pin sham yo number ha ka ni ka screen pila ban kwa ban yo ke jingiasyllok sa telefon ye up na gam ta jo pi la pedang so hai pi shi ki himau play dai go pi ai la ka dohnuh show play menta amen Jesu e pi